long ki kan thai lang long ki rang ba ki khana compare rai da ko wei ka jing long ko wei ngin le ya ka ban shakri o trai ngin le ban pen krau ya ka teng ka jong trai ngin le ban ruai ka tu ka ni ki jing ruai na ka tien ka jong ble ngin le ban ruai swada ka phareng ka jing ruai ka bong before one ever came to be all the days ordained for me shwaba ki kin long shwaba on ben long yanga mela itu lupa ka tien ka jong ble ka ong na ka sam ka bashis pa lai tu khandai ka de khot ka ba khat lai ba khat saw ko namar medan ki khlai jonga halade mela tap yanga ka po ka kemi jonga tu ngidong amen nang tangan ai ngu ya me ba mela thau yi tieng ba khlai yanga ki ba phla ki kam jomi ba ka men siem ka jonga ka tep ya kata amen. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Amen. Oh, nginyalay ban pen krao yaw try. Dakani ka jing rai. Nginyalay siya ka pare. Kabong before one ever came to be. To nginyalay ban tapit dito. Before one ever came to be, all the days ordained for me, written in the book of days. You are the one who fashioned me, the one I praise continually, so perfect by your way. I will rejoice and be glad, and in all things I give praise. This is the day you have made, I will rejoice, I will rejoice, and you I will, and my God. This is the day you have made, I will rejoice, I will rejoice, and you my Lord. Before whatever came to me, all the days ordained for me, were written in the book of days. You are the one who fashioned me, the one I praise continually, so perfect are your ways. I will rejoice and be glad, yes, Lord. All things I give thanks. You have made, I will rejoice, I will rejoice, and you are good, and my God, this is the day you have made, I will rejoice,
bangin kentir ka kateng jami ko Jesus. Hallelujah. Oh, try. Ang kisundur jami. Ang Asia utray. Hallelujah. Ubalatau yung biya kadur jami. Ubalatau yung biya pinyaroyo. Ubalatau yung biya. Bapin kurau yung. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ravashande. Rima mama sandorava. We bless you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Drive a God on you can do. You may go back. Hero, you may Jesus. Have any step a blaze. Hallelujah. Drive a God on you. One man can do now. You may go try. You like men go try. You done that away. Pakadao go pa. Abang you done can try. Ka yin jam me go pa. Am kibrio jam me. Trying you done that away. Kadao kalang ban like men. But ban shark men go Jesus. Bakodo. Hallelujah. Ban I know you may go try. Hallelujah. Hallelujah. Haki baro go pa. Ban I ka jingo ka jingero shame oblay. Hallelujah, Jesus. Ngin lay yagaban mani utraya ka ni ka step. Ulang ublay jang iubayay ni ada shisha. Ngin lay yagaban rung sa ka jing don ring ka jang u. Ngin lay ban rung ban pe ja ka ta jing kraw ka jang utray. Ngin lay ban pe ja ka ta jing mahal ka jang utray. Ngin lay yagaban pe ja ka ta jing yay ni ka jang ublay. Ha ka jing yam jang i. Ngin lay ban yi ka jing kuot ka jang utray. Ngin lay yagaban ai ka jing mani ka jang i ha ka ni ka poag. Katian job lay kong bang to ai hau try ya ka burang ka badai ya ka kerteng ka jang u. To mani hau try ha ka jing itanat pada ka jing kuot. Ngin lay ban ai ka jing mani ka badai hau try. Ngin rai tu ka jing rai bayai ni shisha. Try a jing don jong mi ban ma ni badan sin dang ma me ublay nong pele on don shu ban yanu jong rai ngawan
Tungin ay ka jing tapti siya utray. Na maudan na padang ka jing ero jang kibriyo ki siya. Hallelujah. Ay tini ka po siya inong yalam jang ka jing sing. Kublai shibon Miss Valerie ba ketim ke ba pilih alam syai ni syakhet ke jong trai ni snow tu ya ke jing don kat jong trai to ai saji sen ni ai ke jing thapti bajam yu trai ba de ke tene ka por in beteng man syakri yu trai bat kata galong bangan khot i Miss ibakor I don e bandong nakaliam jong se sen kena Hallelujah. Yoro utrai. Dengishim yakanikalan. Yakaban ay kuble Women Sunday. Yapibar ki para kantay. Dengayeng hakanika jaka yakaban penpau kajing sngomu nakbenta ki longkmi jong kabalang. Kum hakanika sngi kabangira ke yakanika Women Sunday. Deng penpau kajing sngomu namta jong pi ki long kmi jong kabalang pila long shisha ke jing kerku namta kabalang ka ke e ke pila le pila pen I ha ke jing shakri lan ha ke jing kit lang ka kam ke jong utrai ha kabalang teleng ba ke jing tre ke jong pi ke jing long lokloi jong pi ke jing ai tilot ke jong pi ha ki benta baro ha kabalang de sekabalang kelak banyat ani kelak ban long kum ni kum bakalong de kuble shibun e namta jong pi kilong kmi de nakaliang jong ka sengkhna ngidan ki ban penpau ke jing sngongu sngoburam namta jong pi kilong kmi ngidan ki bach ya ka ban pendeng namta jong pi tengah kerpat ya baro kilong kmi kin sngo baha ban wan hang ni hastie chakman ya ka bagi khun ki jong pi kin pendeng ni pi ya kini ki bach
cium ya kene de kecing singo tengah kerpat ya par kilong kemi pen singo pahaban wan cini cekman di indan ya kecing penting pas nam ta jongpi baru kilong kemi ken singo pahaban wan hanya state Hadian jongka beladab an pendang ya kabaj ni na kaseng kena ni dan gawe ke jing kajulwai ke bakar pang ban ai shupi de hadian jongka jing pendang baj ki kena ki long kin one stage ya ka ban ai ni kajulwai ke bakar pang jongki dengan kerpat i kena kita bahawan pendeng kita baj dia lagi jongki kimi ki jongpi dia bagi kun jongpi ki wan man pendeng ka baj iki baj de kerpat iki kimi semua bahaw pin mi kham sekhaman bagi kun jongpi ki lak man pendeng ki baj pi Tegin ai kecing thapti. Mi kham sekhamat kindian.
ku bless you bun nam ta jong phi ki long kami ke filai ayol berok hat ki long kami tam dan te terpat penyang ham sini yo ya ke jing shandur lang ham sini kemudian tun ham sini kemudian yang hangin shandur te ku bless you bun nam ta jong phi ki long kami dengan ai ke jing thap ti nam ta jong ki kum ketak ke jing sngongu kula ban let ki jaka shong ki jong phi te menta ngina ka seng khna idan ke we ke jin rai ke bakerpang ban rai nam ta jong phi ki long kami tengah khot ya ka children ministry sngo bha bakin wan chakmat ban ai ke jing rai ke bakerpang jong ki
Yang jong ka chingrai ka day you're my mom.
Kublai Shibon ke naga jika sen kena pila Aisyah ke jing ruai ke beker pang nag mentai kemi jopi ke mei don hok ban yo ke jing ya ro na pi ki kon te akan ni kapor ni la pos ke wei pat ke bentah bat kata kalong bangin yo sngowi ke testimony na ikong Mr. Laswell ke jing ai testimony ke dei ke badon kam hado kata ke dei shibenta bagi pla ke e go try ulong bat habang inang ban pla ya ka keteng utrai la ka no ke benta ka bo utrai la le kan mau ha ka don ka nong ka bakrau shedet tene ka por kan IT si kong mistila na ka menta ka testimony ka jongi Hallelujah. Ngayu yo play. Ngayo kan ngala ka ba ngayo an play ka tang ka jong ka ai ko la le ching em chunga. Te ngan pla man ta tang nam ta ulu snem ara cara sa. Ngam la shu kan play ki ba. Ngam la shu kan mat ching ma ka ai ka bu la le ka ching em ka chunga na du ba ula pan em yang nga. Ki ching ger khu ki tuit. Ki ba ngam la shu kan yo ben. Dengan ai ta ka ching pla ka ba ula le tang shu mari mi ara cara sa. Ngayo kan du ko ka ching e. Nga khishna ya ta dukan ngadan bisa tang live sama aja ngadan beki dia ki banget hon kape te nga shna ya ta dukan ndah kapuar ka bangan sadep ngaduna bisa si po aja dan pendep ya ka te kadang sa kapuar ka ba ngadai ban si ka bai kelas jong i endak ra haduk hasan aja kata ro usupan kalian ta si po aja ba i ro ngapan kalian ita ibai paralog marjan te ndah ndang la kata kapisa ngasim hadu arusan hajar te kadon kapor ka bangam sung nang isu ban yo thia namar kamdai kapisa ka bangapan nano ngapan keliang lagi para marcan te kita ila sedang ban keren khnyum intip i ong thai na ingan yo te nga don kin haka lai hui tarik ka general by fasting general imio ban wan chane namar ka dikasni sondi yang la ong ya i nakrau to pun nya dua sia sing it ya ka ai ka ba nya kandu ka jing e hayeng nang ta ki mat jing dua ki pagi pha i pha kong du na sing sing ko sa tho no nya shong la sia ta lam baro la ngut chi khun manga ubiang ke nakrau ni la shong ta ka jing dua ni le dua ni la pen le jing mut pha ka jing dua ni la IT sha up le na do ka do nuat ni la IT da ka do nuat ka ba prat ka ba ruat i dua i lu le te Adien ke jing dua yo ke jing kemen dal akut ke jing dua yo ke jing kemen darwa ni asya mar sikun te nakom adien sita yo ublai ublale kamba hitem kamnang pun yo thia nam ta ka pisa pa yo we brio kadai ha ka pratarik don brio bah ko lenga ba om ikong pidang don em ka parma ngom don shu wong kom don ka ba malu malang om malu malat ka don tamba ka ba sya cingai te ka kaliru kam lain te uang toh ngan wan yalam ubriu wan pej kata kaca kaca ping ong toh te nah ndai tarik nyelek be to ubriu kaca ka ba cincar sisa nyelek te iklam o to ubriu kom o iklam pandor iklam kulidor ngiru iklam bu dor ya kata kaca ka ba uncim wai pan ha ka khat san tarik ulapun upun uang ngan sim ya kaca ka la da pi ai kata tenga oi tai men ngin namya amdor usim kata marit ngong ngadon apa dan kicing ka bang ngadon kaman siu bisa kibriu utau nong aitiar ngadang sa mbah nyawa cari utau nong aitiar mengasna ya taga yeng pamut ka bisa ka poi sakilai phau sau phau duna kata karam ka ba ngadang sa sakibriu ten la iyo nata ta ubriu ong ta bu no ka tarik ka bangin ya tho mokong tingia bu hak hat pratarik ngayo yang tak bisa. Dekane barok ka deke kamba ka jong uble ba uble yu iya ka dok nut ka jong ka bangayam ka jong ule e ni kamba wan yang mi ki pri ki bangam poi perkan. Akan mayu ka tin uble na kas isaya hat pran no wat kan mayu ki blarim wat perkat ki baladan. Ha kami ngale ki ba thamai ki ba phim tip ngale man ta wo phim tip ngas ngau shisha ma uble ubanga ngasakri udah sisa ukpa jogi kusuat ulok jong karu kuntai ule ki kamba teh kaba arpan kadai na kata kadang kacaka
Badan kacaka ka baki priyo ki wan ban klop. Kata kacaka ka ba email la ayang a. Kadai kacaka ka badan hadu unriu tuli nyu tuli ki ket lengkha ki banga ngasek terai man kapuar. Ban kita ki para marcan menta bangam cuk lek luam syuk ki omba. Kadai ka lum sinong ki sedang ban lek cupor ki sedang ban lek. Don bor ya kata kacaka. Tenga ngam nuot ban ong ai na mar kadai ka riu kun thai. Ngam kuah ban lek keren ban yania ban yadat ngas ngok thu baki priyo ki long ki ba. Khor hadu kata te masudai uplai ngom trai ngom kacaka kadai ka chom be me om baka mentah yo beri on yo ek berthai bro ka wela da udu no ya ka man sim te ngakhlem lek ong ai kita ki beri la le don bor ki wan the do siap ki wan the do ma ki pandap khando ya kacaka chong ngak la du ka khat langkha tengah sulek no orang ba sunong ma sulek ya thu ya u to ong to nga saya rap kong te kacing bun kam uba pelikan rat mak ukulat no namar udai sordar ubar altat haga kardan rang ba sunong te ubun kam te haka wika step I menconga ile don kam tengok ong sapan kan maulen pimarit ya ka ai ka ba lai la ong yang ba ila kula te ong to te kata kari ka wika kam ba ka ba utau sordar ha cu ka puar ulong ba snong uong ngan saya rap mangana ka banta ka kecah ka wat krus lai phen sayo lut kinum la ra maki makin le namar ka dei kecah ka chompi ngitip hi ba kasunong barok ka wehi katip ba pila erep yang naduk menchua ta kata ka dei ka wika kam ba ka bangangai ba ublei upha e kino yarap im ko chonga ngam chu nuot man oi ai ngam chu nuot man le kran sni kran sme ki bre ya ki bre hre ublei upha ni ta kino yarap ki ba man yarap yang kata ro ka dei ka wei aki kam ba ki ba ublei la le ka ching im ka chonga te ka wei pan mình sibaan ya suara masibaan pastor lawan rung apa dukan conga tei lawan rung pastor kulai sibun cingker khu jong pi kada dei sisya ka kamba apa ulai pha lebah ki cingker khu jong pi lawan pila ong ngan rungai ngan ker khu e ko mestila te ulai le sya ki kamba pastor ka pa pai perkhat don we ba uswan rung rang khat suang ai kam pi kwa preach ngong e ba ni ngam dan pisah te uang kadang ka sekan han tama dei ka babha ka dei ka hayar ka chong sipai te lada pidon kam dengan ai bit dor pi ngong to na kalia ka dor tengah ngau biang sia ta ka dor tengah ong sawan ra ulawan ra si sia men sni pale pastor layo e ka cingker khu namar ngadon kam ya ka ei ka ba ngasong hadukan ki khar ki wan wat ki pan ya ka ka baret tha ki pan ka so ka baret tha ka dei ka kam ba pastor ku blei sibur blei nong ker khu ya pi nong persle pinang la ban ker khu pinang la ban le ki kam ki ba ulai phat nak manta jumpi te ki ne barok ki de ki ki ba ulai le ka sing im jonga te ngas ngu ulai ka buram ka de ulai Yesus Hublei shibon kong mistila ka lalong siya ka jingpla ka ba siyam sem ka ba jingker men yang iru ngay la de ngala sya skor bahai ka ka ba pi yai lang ba da sisya ka long ban pengkraw ni ublei ubala pendem uba la ban le ki ka long siya ka de ka ba de ka badan kam ba da sisya ka jing duwai da ka ka download ka ba bet akmad ublei juba bat kham tam ru ki jing ki bangi kendo ki thma ki babon hanre langi don ka jing ade ba im ba utrai ni le ka wei pa wei ka thma nang mata ka jing im jingi kong mistilang le pe chi sha ka jing shakri jo pi sa kham jingai hanre phim ju mes ban wan ji seng ba kapor ka don pa pinwan pikit ki khon ki ti ublei pe ka don no jo pi ban ngi ngai ru ublei nang le shibon ki kamba nang ne shakmat na kamata jong pi hoi ke jing wan jong ki shakri jong trai ka yeng ka dei ka badon kam chi cha habaki wan nga nga se ngok men ka men sem na mar habaki wan ngitip bo bleu don e ban le nang mata jong ki nak man kai ka baki wan ban ker khu yangi kum ki bange chi cha ngi yo shibon ki kamba ki ja nga la de shimet nga lama de kata to sa chi sen Hublei shibon kong mistela to ngin ai ki jing thap ti ka bajam chutrai be chi kong mistela
Te ka ni ka pon gila poy siya ka way pat ka benta berkatang in di osngo no ke jing ruai ka group song ni kiseng kan te tinga kot ya baro ki long kemi siya ka ni ka jaka bagin wan bagin ai ka special number ha ka ni ka pon kiseng kan te Te ni ka por ngin ai shapi ka ni ka jing ruai ka bakateng ka jing long ka way Why?
Tia kan ni kapor ngin poi sakaway pat kabenta batangin sakri utray ng bagi jing ay. Tia ni kapor sa chisen nga khot ikinong yalam jog praise and worship kinwan kat paginang lum yi jing ay go. Barade bar alum yi jing ay nga khot ye kong tiulis banduay na matangin ni jing ay baro.
ai ngồi mẹ ông lê bộ ba trong ba neng năm nay chừng yên cái trong mẹ chừng snake mẹ trai cái biang ba cái chừng em trai ngày ngồi mẹ cái trai mà cái chừng khao cái chừng yên cái mẹ trai quan lang long em mẹ penyang yang ngang ni able chừng ngang ada semua ada dokumen yang mẹ able nama cái chừng khao cái snake mẹ cái biang ba cái chừng em chừng ngày ngồi mẹ cái trai bị cái ni lum lang able đây cái chừng pha cái trong mẹ mà đây cái chừng snake mẹ trai cái chừng em chừng trai mẹ pla yang em trai pun deh mengira ban ya roban pendan buram mẹ trai ban pen khao cái ni cái teng mẹ trai ngày ngồi em mẹ cái trai mà cái chừng snake mẹ trai cái biang haka jing em try jing snake mega ker sodong ke jing em jing ke kon ke me try mingala try dan lang mega ceka try jisu hawa try si bentan jing ku mon hiar si chan ke khat me try lu mak ti basron jing kon ke me try kilawan ai ke kam jame na ke jing e ke chong me nyamar ke jing e ke chong ki me able jing try por ha ke ke jing ku ke chong me ko pa be na ru ka we ke jing phao ke mission phone pat ka we ka jing ai ke chong me ko pa na ka kam ke chong me try ai ke jisu ko dor jangan barok ni ke jing ai ko try ban peniar ke hima ka jong me try makan long ka jing ku ka kam ka jong me ko pa ba sino sino peniar ki try kan ne be try bisu ko dor jangan ban peniar ke hima ka jong me ko pa sa drong bar sidrong tam able ka try ker hu ko pa ki bangai barok badan bentang ne ka jing ai ka nam ta jing ai ka chuki shame able ka try ker khu ko try ka we ko ka ti able ka ker khu ko jing kot jing khia ker khu ko try ka le ka wan ker khu ko pa ka jing peniam ko jong me ka try bi nang la chi show ban bet ka kam ka jong me try minala try ji su ko dor jong try bi jong na pun keu se jong tam ko try ka kam ka jong me ka try to isne ko try ji su ko dor ni adu ka jing ko jing sha ka jing pule ko try ki kam ki ti ji ki try ka pule try ji su rong kat pat ki hala ka si ko try har kam tam ko try nang la chi show try ban le ka kam ka jong me try man khmit bi tang shi khme batang shame man chania batang shame ko try una pelong bat jing na ta ka jing em ji ki khon jong me ko try bi e jong try ji su machine lang ngi lang baro kum ki khon ke try man kam ngi kum ki khon ke try ngi nang man ni ha ko pa kat kum ka ten jong me ko pa mina man be ang janai ka ten jong me ko try to nang ya rap ngi ba ka shat boring ngi jing sem khot me try ya ka jing em jing kum ka ba ngai able ko try ngi nang sliang shi shak khanang ni shak mat ko try man mi de mi tang ya me ko try man jet nang kong tang ya me ko try be raji su ko dor ka chinti yang ilang baro kum ki khon me try ji su pen slap me dem sem me try ilang chat ki breo plus slap akan tang ilang ki khon ki jom me try sem kan ka por ba sa ti play ko jome ai ti kan yang ilang baro kum ki khon ko me try borang ka jingo shame batang shame hing ai hak teng ji su ngai amen. Tegan ka por bat bangin yak snow ya ka tin ka jong play ni snow mo you try bang idan na pre jungi I bible ti che mrs b kongkrom bat an it no ni ka por che in bat kat ba ka sakri try ka nang wan tong inai ki jing thap ti na tak tim try Hallelujah. Kanong na pateng jong pi bikmen na gani ka step. Hallelujah ngan yo ikti jong pi ai ka buram shoblay. Na ba play udan na pateng jongi. Hake ji ro makeci mani bakini shekri ke jongi. Ting pen pau ke ji sngongo e yo play. Play la doring kat bat ngi hake ni ke ji shekri jongi. Hake ni ke tayo ka ba krepang jong ki kentay. Lasdang ya kan ni women's week na do ka khat riu trek ban kut mentah ka sngi baro shi sngi ha ka ji shikri but man ka sngi sngo ya ka ji doringkat ka jong try hallelujah kapan kemen ya ka do no jongi kum ki kentei ru habang sngo bo try udon apdeng jong ka ji shikri jong ki kentei ai ku blai ru nam ta ki shikri ki jong try apostle kongkram ki elders ki deacon but baro ki nong yalam jong kabalang ki balay senran lem bat ngi hake ji shikri yo try hake ni ka tayo wara shi tayo tang hang ni po headquarters Shillong henre kit nat jong ka seng kentei jong kabalang play ula doringkat hake ni ka ji shikri nginget ngin sayo ya ka kubor ka ba kemen ji shangi bo try ula le kerpang hake ni ka tayo
kabakong tayo bakerpang jong kasengken thay tingai kublai i ya baro ki shekri jong trai ni ka step ki rangba ki longpa ki bedon ringkat bat ngi ki longkmi ki samla bat ki sengkena pela ai men sim shisha yangi hakani ka step ngisngo obleu dan apreng jengi aparo ke jing shikri lalu ke praise worship testimony ke bangilayo sngo ke jirai kerpang jongki ki jong ke second thai komjoro ke jirai kerpang ke banga hapan ai kublai kerpang namta kene ka children ministry ke nohikai jong ka children ministry ke bala shim ya kene ka kaya kene ka benta ya ka ban rakhi lani ban pendon burong kerpang yang ngi kilong kemi ngisngau serong bangilong kilong kemi hakaying ilong ro kilong kemi hakapalang amen kublai shibon nam ta ka ministry jong ka children ministry ke bala ai shisha ya ka jirwai ka ba pens ngau hon yang ngi kum kilong kemi habang ngau thu ya ka ei ka ba mapi kum ki khun akidai ki khun jongi ki khun hakamet jongi ki khun bakan jaman sim bafila rake lani pendon buram yangi kilong mi hakani kasep ngisngau sarong shisha bani ai ngo yau blai ngasngau ban ai ke buram ke bakerpang nam ta kilong kemi ngashem hakani ke poru abang apet ya kilong kemi abang apet ya ki kentei ngayo i shisha ya ke ei ke bau blai uplan hakajing em ga jang o ila puli menne nakasam ke ba shispa life khandai ke boong rekhot bakat sau gong ngan ai ngo ya me na bala thau itieng bat pla yanga ki ba pla ki kam jong me bat ka men sim jonga ka tip ha ya kata abang ape ki long kemi yo i shishai ka buram ka jong trai yo i ka jing krau ka jong trai ba kum no lapan pau no yo play ha ka jing em jong i ki long kemi kum no ba play ula thao yo way briu kan thai bat chenrang ha ka khpo jong ka kemi bara bangi perkhat shisha kanai banai baga kemi kan ket yo i khon jong ka la dei kan thai chenrang ka khpo kam dei ka basuk rei hakini ki kanai banai kum no la shna dur kenya ka dur ka jong blai nadu ka sngi ka bening kong bala thao yo briu la ni ka briu ka khpo jong ka kemi uplay ula thau ya kata ka dur ya ka plan ka bajanai ya way pa way briu ya ka way ka briu ha ka po jong ka kemi nadu ko way boy ka sngi na ka sngi sha ka tayo show bana si banai bat kum ta hadu ka por ya ka bakan kha ya klung na ka plan ka jong play hallelujah kum no bo play u thau ya ka dur klung natakadaw nung roy sa muong melataw iting bat pla yanga kabaklak kabapla ka kamjomi hallelujah pangipay ika kaming yo i ka dur jong play bo play sandur ika jinglong jong ubriu kumno bo taw ika way ka dikotmet nadu ka kamat nadu ka shkor nadu ka klit ka jabing nang ta kikti kikjat ika met pura jong ubriu hakakpo jong ka kami hata kamlong ka ba pla bangin yo i ka kentay hallelujah wagan kup ya ka buram ka jong trai u Solomon wong kumno amlaban mundur kumno baki shien la thau hakakpo jong ka kami hallelujah kani kalong ka ka ba pla ka bangi perkan na kata kadaw ka de yangi ban ai ka buram ka kami kadai ngiru ya kaban le burom ya ke kemi bad ban sngongo shisha ya ke ka ba pelong ya pi ba pinlong ban thau hakak po jang ka kemi amen nginom klet ya kata na kata kada ban buram bad kan mau ya ke kemi hado kisni jang ka jinglong temen jang ka ban ai ka buram namar leula thau itnat ya pi hakak po jang ka kemi hallelujah tingin naman pet ya kini ka topic, naman pet ya kini ka subject. Henry nga kwa ban wan ra ya pi ya ka team ka ba labo ya nga ban kren. Ha kini ka step. Ka wala pen syong nong rim na ka shiti Apostle Paul sa kinong Philippi. Ka shiti Apostle Paul sa Philippi
kalanong ka basaw bat ka dekot ka baar. Ka shitiyu Apostle Paul sa ka Philippi kalanong basaw bat ka dekot ka baar. Ar bat ka balay. Baka team jong kanika women conference palabo yang i hakanika haunus nam arajar arusaw kadai ka jinglong ka way ki kentay. Hallelujah. Kadai ka jinglong ka way ki kentay. Kalong ka bas ngotenat ban keren ya kanika subject lan ban keren ya kanika topic namar ni sngoto ni don kam ya ka jinglong ka way hapdeng ka ministry ka jongi kum ki para kentay ngas ngongo yo blay pula play ka lat yangi ha ka balang bangin don ya ka kamra ka bakerpang lani ka department ka bakerpang jong ngi kum ki kentay hakabangila ya kaban shikri yo try hala ijong ijing la but hala ijong ijing ia bakraw wo bleu la ai yang i kum ki kente ka jing shikri jang women ministry kala long shisha ka jingger khu ka bakraw ya ka balang sngongo ya kinong ya lam jang ka balang ki bala yo i ya ka ni ka ji pau la ni ka vision ban ai ya ka ni ka ministry ka bakerpang jong ngi kum ki kentay hagbang ni ki kentay kam dai tang ki long kami bala ban shem ya ka ni ka ministry na do ki samla kentay ki long kami bat kum ju bat ki hepret belas dang ya ka ban sngoto ya ka jing shakri jong ki la ban don benta ha ka ni ka ministry jong ka seng kentay na do snam si jar kandai spa kandai pu ar ngalasdang ya ka ministry day ha ka seng kentay ban ga da sngomo shisha yo blay wala ai lat ya nga wala play nga kam kani ka lat ha ka bangala ban pen pau ya ka ka bau blay udon ka plan lemba ka ministry ga jonga badom tang nam ta jong pi baro ki ese damdang jong pi ki bedang samla ba kum jong ki long kami ke bangilasdang ya ka women ministry ha ka church kalalong shisha ka jing ay man sim ka bakraw yang ikum kikintay ngilala bandon ka ji shikri jong kikintay kalala bandon ka ji slok para kentay kala bandon ka ji pliu man sim para kentay nang da ka don ru kata ka jing ya duai lang para kentay ka jing jingo para kentay ka jing jingo na ka way ka ying jing way ban ay man sim ban pen klan yang i kum ki kentay ya ka banginang ban shakri kham hai utrahay kum jo lamba ka seng kentay kala ra ka ni ka ministry lan lamba ka ji shakri jo ki kentay la mi ki evangelist la mi ki a bible teacher la mi ki deaconess jong ka balang bat kum ta ter is ngongo yo try wala yang i ya ka ni ka ministry ka bakerpang dai hang ni is ngoto ka plan ka jong blay ha ka jing ka jongi ban ngi da nget ban ngi da kermen ban ngi da duai bo blay unang ting shanya la ka buram lingba ka ji shikri jongi ki kentay unang say shishu ya pi ki samla kentay ya ki long kami ha ka plan ka bajanai ka jong try ya ka ban ra ka kubor ka jong try ya ka ban le nam ta ka buram kham tam ha ki ne kismi hallelujah play udon ka plan ka bakraw lengba jongi kum ki kentay banginget banginang ra ken ya ka kerten ka jong try kat bau try udang bo yang i ha ka ni ka kendo ngin penpau ya ka buram ka jong try lemba ka ministry ka jongi play na ker khu ya pi paro bani pai no menta shagani ka benta ka banga kwa ban kren tungin ya pai na ka shiti jong Apostle Paul shag Philippi kalanong ka basaw bat ka dikot ka baar bat ka balay hang ni upol uto kum ni om ngakerpat ya ka Yudia ban ngakerpat ya ka Santuki ban ya long ka way ban ya long ka jo ka jimot hautrai ho ngakerpat ya meru ko para ba ya ket lengkor lem pasngur Jomen ya rap ya kini ki kentay
naba kilia trailam bat nga haga gospel baru klemen ru bat kita ki para baya trailam jonga ki ba ka kerteng jongki ki don haga kitab ka jengem upol ukin abau to ya kani ka city sya ke Filipi ula address na da pipulia ke dekat ke baningkong wat haglenong baningkong ke baningkong terter address sya kita ki rukut sya kita ki nong syarai bat sya kita ki temen besan hakani ka balang hapo Filipi baru wang kumni wang kerpat kini kini ki arngut ki kentei ki biar trailang ringkat lembat nga banyalong ka jiu ka jimut ha utrai kalong ka jing shisha ka bakraw hakanunu ka ministry la nakanunu ka jing tray la ka don ka jing appear jimut la da kam don ka jing day jimut onam la ban kintiu ya kata ka ministry la ne ka ministry ka nam la ban roy la ne ban poi shakman dai na kata ka daw pol u kintu ya kini ki arngut ki kentei ki biya tray lang bat wong nga kintu kan ya kani ka santuki bat ya kani ka yudi ang akan tu ya pipa aro arngut ba pidei bandon ya ka jing long kawai ka jing ya dei jing mut ha ka jing shikri wat nom don kanunu ka jing ya per wat nom don kanunu ka jing ya aidao ka jing ya knyum ha ka jing shikri ka jongpi nama ka jing knyum bat ka jing aidao kala ban penjot no ya ka ministry amen. Na kata-kata wong kini kibiya trailang bat nga ringkat lem badu Clement wong ko santuki ko yudia ringkat o Clement kini kibiya trailang ya gospel kan mau ba pinya don ya ka jo ka jingmat ya ka du jo ka ji trailang ya ka jo kata ka ji ban ya tray ya ka kam ka jong tra nama pitep nama ngetep ba ya ka kerteng jong pi la tho hagata ka kitab ka jengem haleluya kalong ka bas ngau tenat shisha baka ei ka bangingi le shakriyo trai ka ei ka bangingi le la record kenya ke jing shakri jongi la bo jing kan mau kenya kma jong blay ya ka ei ka bangingi trai ha ka ni ka pertei bangingai banginom do ya kata ka pansnya lengba kata ke jing shakri jongi la ke jing shakri jongi ki kentai la ne ke jing shakri jongi samla la ke jing shakri jongi rangba la ke jing shakri jongi sangkana la kanono ke jing shakri la bo kenya ke record ha kata ke kitab jong ke jing em la ni ke kitab ka jong bleng kalong ka bas ngau tenat hado kata upol ru ukren ha ke shiti jong ha ka ju hi ha ka lenong ka ba ar wong kumni haglan nong baar ka dekat ka baningkong hadu kabasan wong lada don namar kata ka no ka jing pentingen hau kris lada don ka no ka jing pensngan jong ka jing ye lada don ka no ka jing ya slok umen sem lada don ki no ki jing isen ai bajem bat ki jing ya ngau sen ai to pin pendap no ya ka jing kemen jonga ba pin ya long ka jo ka jing mat ki ba don ka jo ka jing ye ki ba shimen sem hi ki ba ya dei jing mot haleluya kalong ka ba don kam kalong ka ba sngo thiang ba ban puli ya kanika dukot ka ba polong to pin pendap no ya ka jing kemen jonga all udah ang no shisha bagi banget kindon ya ke jing long kowe yung lada don kanuno ke jing pentingan no kris kamu lada don kanuno ka ji ya slok ka ji ya kendu ka ji ya shikri ka ji ya trailang bat kanuno ka kam ka babi tray how men sim jong blay le ya ka da ka jing long kowe bat ka jing e amen wong lada don kanuno ka jing isen ai bat ka jing ya sngo snai kinu ki jing shikri jongi la kala banong ka ji shikri jong ka ji slok ka ji shikri jong ka jing duai ka ji shikri jong ka jing le isnai ka ji shikri jong ka jing le visit ka ji shikri hakanono ka bentang ka bangingi shikri la pedeng jongi kong ki para kentai tungin le ke inda ka jing iet bat ka jing long ko wei klem da ai dau klem da don kanuno ka jing nyum badong ka baya don ye ka jing iet ki ba shimen sim hi ki ba ye dei jing mun
Hari khat balai om. Wat le ai ru da ke jing ya pen lani da ke jing sarong Henry da ke jing sngoret. Bangin yo ya kata ke jing iet bat ke jing long ko wei. Lani ke jing sngo tu jimut ni dei ban don ya umen sim jong ke jing sngoret. Pon sin bo don unu men sim da ke jing sngo kraw. Ngim chula ban pen ko ngo ya nu ngim chula ban pen ko ngo ya kin nong yalam ngim chula ban pen ko ngo ya ki ba halor ngim chula ban pen ko ngo wat para ba ya tre lang ru pa ya ra ba ya shakri lang ru de hang ta ka wan ka division de hang ta ka wan ka chia pat ka chia pra but ya ka kam ka jo blai la sa din la ni ka kam ka jo blai ka long pen ban ka jing pen jot ka ba kraw ten na ka ta ka dau kum ki para kentay lane kum ki banget haka balang kani kalong ke jing kentu yangi kabangi haban sngo tu polong wat le eiru da ke jing yapen lane ke jing serong Henry da ke jing sngoret da nyo pi yaki parok ki bakhamba ban yalade lada ngina lang ban nyo yaki we nginyo yi paralok nginyo yaki para ba shakri lang Kibalong kam kraw ban yaladi hang ta ngila ban pen kongo hang ta kan wan ke jinga dei hang ta kan don ke jinga dei chimon hang ta kan don ke jinga sngo thu chimon hang ta kan don ke jinga iet bat ka jing long ko we nang ta klem da kmi wei po wei tang yala ka jong yi bun sin kam kara ka ni ka maladi gijubat ek ni ka ego jungi magyong ka maladi kabangi teng ladon ngisngo kraw yaladi bat hangta ngimla ashuban penret yiki way shaki way bat hangta kadon chipon kajing sapret ya ka kam ka jonglei kanaman ra ka jinglong ka way te ya tuyo ya kani ka jimut happy ngan puli biang ka dekat ba saw klam da kmi way pa way tang yala ka jong hi henry way pa way na pi ya ki jong ki way pat ken tuyo ya kani ka jimut jong pi kabalong ru how Christ Jesu kajing penret bat kajing pen ko ngo bat kajing long ka way kadai ka do anod ka jong blai kadai ka do anod ka jong blai bat kani la pen pau how Jesus Christ ken bau don ye kadai ka do anod jong kajing penret ka do anod jong kajing long ka way badu blai pa ka do anod jong kajing pen po jong hakma jong blai Bible ka ba ong shimla bo yala di ban long maringkat bat ublay henry ula pen sudano ula pen telino ula pen red no yala di ado kata ka por lani kata ka ayom ka bauhap ban kiu halor ka dingna ban yak halor ka dingna they da ka dokno jong ka jing pen red da ka dokno jong ka jing ngô red haladi ka do no jong ka jing pen ko ngo bau shem ya ti la ka jong ka jing em halor ka ding na ban pen ko ngo ya la de kama jo blai baru blai la kan tiu no ya u ong ka bible la a ya u ya ka kerteng halor ki kerteng baro ba ka kerteng jong u ka siu baro kan dem kru bau tli baron pla bau Jesus Christ long utrai kani kai ni kadai ka jinglong ka jong Jesus Christ baka day yang ikum ki para kantai ngin ye shakri way da ka jing snoret da ka jing kongu da ka jing pendam da ka jing iet bat ka jing long ka way la ka jing shakri jongi ha ka pulpit na ka ministry la ne ka jing shakri jongi ha ka balang ngin don ye ka jing long ka way amen Ngidon shibon kum ki para kentai banya penbaik ya kakam hakabalang laga dengi banya tray ban kuy ya kakam god ya ka ying mani nginya tray lang da ka jinglong ko we laga dengi ya kabangin ya ay ya kanunu kakam nam da kakam ga jong try nginya tray lang da ka jinglong ko we klem ka jing knyom ba klem ka jing ay daw hang ta ken un ken tiu no ya ka puram ga jong try hallelujah kani kalong ka ka bangi haban sngoto gidon shibon ki benta gidon shibon ki kam ki bangi haban le kum ka sengen thai ere to ai ken bangi ni trailang da kata ke jinglong ko we bar ke jing e i we pat bangin shakri namak ka ba ni bo ka thong kalong na benta ka puram ka jong trai hallelujah klem da bat yala ka jong ka maladi klem da bat yala ka jong ka puram henry ni trai ba ka nuno ka pan pen bha
namta ka kam ka jong blay namta ka buram ka jong utray comparing ang hapan penred comparing ang hapan pendem comparing ang hapan pen ko ngo minye try lang da ke jing e ba ke jing long ka way hang tangin yo i ka jing job ka ba crow lemba ka ministry ka jong i hallelujah kani ka long ka e ka bang yo i hakani ka tin ka jong blay bangi pet menta ka e ka ba Kaya kabangi pet menta hakani ka balang hapo Philippi. Lukas ru yato yangi hakikam ki apostle bayakani ka balang hapo Philippi la prat lanti lane la yalam ru da ka way ka kentay ka bekerteng ka Lydia. Ladangin pai bat nga naka shit naka kam ki apostle kam ki apostle de Lukas patho ye ka kam ki apostle kalanong ka ba kalanong ka ba khat riu bad ka de khat ka ba khat sao bad khat san nginya puli na do ka de khat ka ba khat way kong namar kata ondang ngilayat ling na Troas ngilalet bek sa Samothraki bat kum la shy sa Neapolis nang taru sa Philippi kabalong ka nongba kabaningkong na kabenta jong ka Macedonia kabalabuhay ki Rome ngiti ngilaya syong hakata ka nongba akatu ka nesngi ti hakasngi sabaton ngilaya let syapar shnong harut kawa ha kabang ngila tharai baladon ka jakaduai but ondang le syong ban ngila kren hakikintay ba kila 1 year senglang take away ka briu ka bekerteng ka Lydia ka nong di jan saubutu na ka snong tiatira ka pamani yo blay kala sngow yangi ka dono jong ka utray la pliwang ban shashkor ya kita ki eru ki bala ya lap daw pol ti ondala pen baptis yaka bat yaki bahayeng jongka kala kerpat yaki kada ong lada pilarai banga long ka bangai hautrai tuan syong haka yeng jonga kala penkok ngo ru yaki hagani ka jiyat jongka mission ministry la mission tour ka jong Paul ba usilas ulalet hakaway ka jaka road ka wa ka Bible ya to yangi pala syam ya kikintay hakata kabadang ginang tumuban duai bat pelong ka jing duai harut kata kawa kilawan kini kikintay bana kata kikintay laulong ko way kabalala banlong ka nong yalam kanikan Lydia kabalay ka nong tiatira kadong kadai ka nong di jan sao betu kalek na kaway ke shnong sa kaway na kamtam hakari Europe hakita ke por ban lek di kini ki jan sao betu bat ka Bible ka yato yangi habakali yo sngow ya kata ke jialap ka jong apostle Paul manu silas kala pediang yo Jisu hakata ka klepman bat kala ngek yo Jesus Christ lapen baptis ya ka bat om tang ya ka ba ka yeng jong ka ba kala khot ken ya kini ki shakri jong trai u Paul ba u silas pan lek ka yeng jong ka bat ya to yang i ba kumta ken ka kam ka jong blai kala stang bat kala long maka kalong prat lentila nang kali plilat pelenti ba Paul un stang ya ka kam hapo Philippi ka Bible dia to yang iru haka dekat ka ba Sao Po hang turo le to ya ke jinglong jong ka ni ka Lydia te kila ya like no nakata ka shnong nakata ka yeng bendi ba kila like rung haka yeng ka Lydia bat haba kila yo i ki para bangai kila pentingan yaki bat kila ya like no hakani ka por ba hadin ba uni u Paul ba usilas la shakem la shaset bendi bat hadin ka tala pelait no yaki bat kini hapdeng kita kicimong ba kicing mensau kila let ban rung haka yeng jong kani ka Lydia kala welcome ye kini ki shakri ke jong trai kala plila di kini ki shakri jong trai ban rong ban samit haga yeng jong ka ban sumar ban pek ye kini ki shakri jong trai ba kalong ke jing tengan ke ba kraw ye ki shakri jong trai haba ki rong haga ni ke yeng jong ka Lydia
Bible hiya tu ingi bakani ka Lydia. Kat bakalay nakaway ke ying siya kaway ke ying. Tang bakadi ya kita ki jain sao betu. Lani ki jain jong kala tip ya kakum kan nong di jain sao betu na tiatira. Hende ya kawalay nakaway ke shnong siya kaway ke shnong. Nakaway ke jaka siya kaway ke jaka. Nakaway ke ying siya kaway ke ying ka raru ya ka kubor. Siya pangu Jesus Christ. Hallelujah. Bakalong ru ka hikay yang ikum kikentay. Let's say pilaban don ya lagi jong kikam pilaban tray ya kanunu kakam kalaban long pilong kinong dijan pilaban long kinong kayi pilaban long kinong hikay school pilaban long kinong tray office pilaban long hakanunu ka benta ka ba pipi tray siyem ya kani kanuksa jong ka Lydia kalalong maka kanong rakubor ya ka kerteng ka jong Jesus Christ kanong rakubor ya ka gospel Pan priang ya ke gospel na kaway ka jaka siya kaway ka jaka. Hallelujah. Kani kalong ka jing syukri ka ba kodor ba ka ba ka Lydia kala le bat nget ba mapi ki long kami ki samla ki kentay ka balang pin siyem ba kani kalong ka nuksa na benta jong ka jing syukri jong compare la betray ka nunu ka kam pile na nunu ka kam henry ra ken ya ka ta ka kubor jong ka jing panim na ka way ka jaka siya ka way pat ya ka ban yo ya ka buram ka jong try pawan ra ken ya ki men sim ba kodor siya ka hima ka jong blame lai to yang iru ha ka Bible la dangi pait na du ka testament ka barim ki yo ba blame la say ya ki ba bon kish kita ki kentay nam ta ka buram ka jong try ila le shibon hakata ka ji shikri ki jong ki banwan ra ya ka buram ka jong blay bara bangi pet menta siya ka testament ka ba tomorrow langi pet ha ka ministry ka jong Jesus Christ dan shibon ki kentay Kibala tray ringki badu, kibala tray senrap lem badu, kibala tray lang ringkat badu Jisu, ban support ye ka ministry ke jong, ban I men sim lem ye ka ministry ke jong. Inya pet menta ha gospel ka jong Lukas, ka gospel ka jong Lukas kalenong ka ba pra, ka gospel ka jong Lukas kalenong ka ba pra. Kalanong kaba pra, bat ka dekot kaba ningkong hado kaba line. Bat kala jia shen hadin kata, baulang letching let lingba ka nong ba bat ki nong red, udaya lap ba udaya to kana ya ga gospel ka hima ublay, lembat kita ki khat arngut. Jisu lalay nagaway ka jaka, siya kaway ka jaka, ban ya lap ka gospel, ngitip bakat pa ulay, lalay shibon ki kamba, bagi dakla, bagi briu ki lebot ya ringkat lembat kini ki khat armut ki apostle. But omtang kata ongga Bible la mention, laya turo hangi ba omtang kini ki apostle, henrei ki kinteiro, ki abot ringkat lembat Jisu. Hallelujah. Kalong ka ba kodor? Let's say gibriw kilaban nom nyo ya ka ministry ka jong ikum gikentay. Henry habang ipet menta haga gospel laning ipet nang ka ministry ka jong Jisu. Jisu ngiyo ba kita kikentay. Kia tray lang, lani kia aiman sim lang, lani kia board lang, ya ka ministry ka jong Jisu. Habang yalap na gaway ka jaka, siya gaway ka jaka. Ngini pa yung kinakot ba ar. Bat kikentay ru kilapan ya kibala penkia na kimen simbaman but na ka jinkro ka Mary ya kabala khot ka nong Magdala na kabala lamino nyo kiksuy but ka Yona ka tngao kusa urangba Herod but ka Susana but shibon ki weiru kibala ju suma sukeria na ki jingdon jongki. Hallelujah. Plan ka ministry ka daw Jisu la ban roy lanila ban light na gawin jaga ki don ki kentay ki ba support. Hallelujah. Kala ban lomba ki support na ki jing duai ha ki jing aiman same ya Jisu but kum juru ki support ha ki jing don kam ki jau Jisu. Ngis ngongo ba ki don kum kini ki kentay ki badai ka Mary Magdala ki bala be no
ya kita kinyo kiksu ki mensim paman ki babat ya ka kala ma yo Jisu kebat kala iya yo Jisu kala ya kala bot yo Jisu nanta ka kani ka Yona bat ka tngau kusa bat kunjuru bat kunjuka Susana bat amtang kani ki don shipon ki kintai bam shilan nyo ya ka kerteng ka jongki Henry kila bot lang kila support lang kila kersyan lang ya ka ministry ka jong Jisu bat ngida yo I shisha ya kata ka ji shisha hado ka dengna ini ki kintai kila bot lang ya o Jisu namad balay baki it ya utrai baki la mad ya utrai haka jing em joki la pen em ya ki la mad ya kata ka ji dai ka ba em jongki banu no Jisu kim salya ban bot ya o Jisu compare ki priu ki laban kran ben shibon akan mau ya katu ka kentai ha bakala lek ha ka yeng jong siman bat la lai bat namar bakala ma dia o Jisu la ma bi pop jongkai ki jing klem jongka bakala lek ban the da ka dabi alabaster kata ki jing ubi ya o Jisu ban pen slek ki kijat ki jong Jisu da ki nyu mat jong da ki jing jau ki mat jongka ban pen slek ka klik ki jong Jisu da kata ka adi balabas adi dalabaster yes kata kadika ka jing pen slek jong kanika kentai yo Jisu ka in yo Jisu namar balamat ya ka ebo Jisu la le ha ka jing em ka jong ka barka kala i yo Jisu om tang ang ni Henry hado ka ting na hado ka jing mi pat ka jong Jisu Baka Bible kaya tu yang ni haga gospel ka jong Lukas hi kala nong ka ba arpusaw. Baki ni ki ju ki kintay. Kila bod yaw Jisu hado ka ding na. But hado ka ta ka sngi jong ka jimi pat ka jong u. But maki keng kila pla yaw Jisu kila maki kinong pla ka baning kong do yaw Jisu ya ka ta ka jimi pat ka jong Jisu. Bible ka ong kumni haga city gospel Lukas kalanong ka ba arpusaw. But kadikot ka ba shipo ni pen. Te kilalong ka Mary ka nong Magdala, ka Yona, ka Mary ka kamiw Jacob, but ki way pat ki parakantay, ki we don lem bat ki, kiliya to ya kini ki ru hakita ki apostle. Maki ken kini ki mong la mention mene kini ki kintay ki ba support yo Jisu kam chikot no tang to henry hado ka dik na ki bod yo Jisu hado ka sngi jo ka jimi pat ka jong Jisu ki bod yo Jisu badai maki kin ba yo ining kong ba Jisu la mi pat badai maki kin ba lek ban ya pla sha kini ki apostle ba ulai ki yo Jisu ba ula mi pat hallelujah ki dai maki kin kinong pla ki ba ningkong kinong yalap ki ba ningkong ya ka jimi pat ka jong Jisu Christ. Kani kay ka ba o Jisu? Kay kani ka long kay ka ba o Jisu siyam ha ka ministry jong ki kantay. Kalong kordor siya. Baki kantay kin siya kriyo try. Baki kantay kin lay ay nam ta ka buram jong try. Ngingat baki kantay kin donya ka ta ka donot ka ba kam ing chisyo yaw try. Ban lay ay nam ta ka buram ka jong try. Bahat ni don kamru ha kini ki sngi, bandon kum kini ki Mary Magdala, bandon kum kini ki Susana, bandon kum kini ki Yona, bandon kum kini ki kentay ki bakraw ha kini ki sngi, ki ban le ay nam ta ka buram jong try, bat ka kam ka jong try, kanang roy ha ka jing shakri jong ni, ha ka balang banyo I ya ki jing pen ya ki men sim ki bakodor bat kum joro ban pen roy ya ka kam ka jong blay. Amen. Hallelujah. Kini long ke ay ka bangi haban sngo tu ko ki kentay. Amday yang iban sngo ban ong ba ka jing bangi ki kentay kan syukut no ka ministry jong itang haying siya ja. Tang ban besar ki kun. Henry haban sngo tu niyo I kini ki kentay. Kumno ki wan syakmat ha ka ministry. Play wa ay ki jing ay ki ba kraw yang ikum ki kentay. Ngalay tu menena do. Ladam day ki jing ay ki jong play u play hak yang ngi kentay. Yimla let's see ban
rai ti klung la ne ban ket iklung ka po dai dai ke jing ai ke jong trai abala khai klung kum no ngi hab an sai ki kun bat kum no ngi hab ban ri ban sumari ki men met chiteng sanya ban ki kun ban pet ki kun bagi yam la ne ki je ki kun ka dai ke jing ai ke bau trau ai ki ken te ban na lor ka taru trau ai ke jing ai bangin kam e shu yo trai bangin e ye ka kam ga jong trai bangin e ban duai ban e ban non kita ke jing ai ke ban jan ban utrai ha ke jing em ga jong i hallelujah kani ka long ka e ke bangi hab ban sngo tu ya ki ken te da ka ba kilong ko dor hakmat jong utrai ini apa shu na hakik aga testament aga ministry ke jong apostle Paul testament batmai hang ne ru la yo i bau apostle Paul unyo ya ka jing shikri jong ki kentai unyo bahaya kata ka jing shikri ke jong ki kentai ki don shibon ki kentai ki balawan shikmat haga ministry ga jong uru le ya tho yangi haga city Paul sheki nong rom jong inya pet hang tu ka city ke jong apostle Paul sheki nong rom kala nong ka bakhat riu kala nong ka bakhat riu bat ke dekat ke baning kong ter hang to le to yangi yiki katu kat ni kita ki syakri ki bakotor ki biya train kat lang baru apostle Paul wong kum ni ngati ngala IT baro hapi ya ka Phoebe ka para bange jonga ka balong ka basan jong ka balang hapo ken kriya kalong maka ka basan la banong ka elder lani ka deaconess hakani ka balang po ken kriya bat pin yo piang sobha ya ka hautrai ka badai biang ya kirukui kan mau ban burom ya kan ka Phoebe o apostle Paul kadai maka kan nong ya lampo kan kriya kan mau ban burom ya ka ban piang sobha ya ka don baki priu ki kran banya ka ministry jong ki kan tai don shibo na kini gisni wa ki social media by kran persya ka ministry jong kin tai lada kran persya kamot upol unom la ban encourage lani la ban pen itu unom la ban recognize ya ka jing shakri jong kan ka Phoebe wong bapin pediang so bahaya ka hau try kembate pediang biang ya kiri khot bapin ya rap ya ka ke ru kat ya ke ru ka kam kat ka ba kat ka ba sngow don kam na pi namar makahiru kalalong kanong sumari ki babon badiang ngahiru hallelujah Phoebe kalalong kawai kanong sumar kanong yalam ka balang ka basan na ka balang kala sumari ki rukoi kala syakri ki kala besaya ki da ka ktin ka jong play pat kumjuru kala sumaru ya ka ministry ka jong apostle Paul kan mau ya kan ka Phoebe priang sobhaya ka kumba pi priang ki wai pat ki rukoi wai pat ki apostle I thoru ya kan ka ministry ka jong ka hakade khat ka balai ni yo I hani wang to kublay ka preskila ka de ka tanga jong akwila kilok bayat trailam jonga ha u kres jisu kani ka preskila ka long ko way ka ba ringkat u tanga jong ka u akwila kini baro si couple ki trailang ha ka ministry ka ban kamtam ka ministry jong ka jihikai la ya tho yangi ba habo apola sulakren ulong ba panak tien ba hikai ka tin ublai and they don't can get pakani ka priskila baru akuila ki pen bet wade ka ministry ki jong apola sro kala khamsan maka bakala kham sngow tho maka na kala kham shampang maka ya ka tin ka jong blai ka pen bet ya ka ministry ka jong apolos but kini si couple ka priskila baru akuila ki long ki biya trailam ki but Paul ha u Jesus Christ ha ka ministry ha ka ji shikrio try akan khat pasawong ki balay pensya ya lagi jong ka rendang na ka benta ka jing em jonga ha ka ba nga aingo amtang mangahi henry kita ki balang baro ki jong ki gentle ru
Kila pensyai kan ri. Kila long maki ki ban ya da ya ka ministry ka jong apostle Paul. Kila long maki ban ya da ya ka ministry jong kini kiri ku. Apa dai habaki syam ka jing e. Apa dai ki jing syakran ban. Apa dai ki jing syaklan tamau. Lan apa dai ki jing kawang ti jong ki briu. Kani ka perskila baru akuila kila yang akmat. Ban ya da ya ka ministry ka jong apostle Paul. Bat ka ministry jong ki way pat ki apostle. Hallelujah. Ngidan kam kum kini ki kentai ki balong kum ka priskila ki ban dong shisha ka jingshur ki ban snow to shisha ka ktin ga job lay ki ban shampang shisha ka ktin lay ki ban dak ka ktin lay ki ban dak to man sim ko job lay ki ban nam salya ban kren lan ban yeng ban yeng nam ta ka kerteng ga job try ban nam ta ki shakri ki job try kam tam hab ka por jeng ka jinge na preng jeng ka jile ma ki ken kini yang lang ringkat lembat ki syakri ke jauh terai. Hallelujah. Ngim day ban long kita ki kentai ki bakaput lani ki bakau bang kenran den hapneng ki jing hapneng ki nuno ki jing pensitam ban lani ki nuno ki jing kendo bangin kenran den bangin tekti bangin yeto khana lorni sharum shaneng o baka jakum tade kum taken o kide ki akatum tade kum tade ken bangaru tata nginom long ki kentai ki ba blap henry ngin long ki kentai ki balong rangba. Hallelujah. Haka jing shampang jongi ka ktin ublay. Haka ktin jongi haka bangila ban yada ya ka kam ga jong try. Bat nila ban yadaru nam ta ki shakri ki jong try. Shushu haka kot ka ban riu hang niu polwong. To kublay ya ka Mary ka bala tray minot shibon yangi. Kublay ka ni ka Mary ka way na kikintay mangkaro kalay tray shitam bat nga nang ta haka dikot ka ba kat aru ka ong kumni kong to kublay ya ka trupina bat ka trufosa ki ba tray minot ken how dry to kublay ya ka perses ya ka bala kabaya try me not shibon ken how dry. Hey kidon shibon ki kentay pleng. Day tang ka Phoebe, day tang ka Priscilla. Henry lat mi ka Mary, la mi ru ka Persis, la mi ru kanika Trufina, ka Trufosa, ki be try lang. Naban tau try. Man Krishanya ka kam ka jong try. Man penyarya ka kam ka jong blay. Hallelujah. Hallelujah. Kalong ka ba smoke man ay man sim yang ikum ki kentay. Kabab ngim day ban si snow red man sim o bang aday ka kentay ngam la pan lay utray o ay ka jing ay pi kentay. Kampela pilong ki kentay la pilong ki shenrang de utray kim ba jid pi. Amen. Hallelujah. Barka kam ga jong try kan yeng ha ka bang yu bang ya try lang. Laki de kikentai kishenrang bat kikentai ru kinya wan lang shakmat yakaban lay nabanta kakam ka jong blay hang ni la yato yang iru hallelujah tungin hagir khat bakhat san bong tukublay yo filo Lugas bat ka Julia ya Unirius bat ya ka para jong bat ya Olympus bat ya kita kiri kuy barok ki be ya Donlem bat ki ai kublay ai ka jis ngongo ya ka ni ka kentay ya kini ki kentay ki be ya trailang ha ka ni ka ministry bay day lamba jong ki om tang ki apostle om tang ki rangba balaban penwandur ya ka kam Hooray.com lang bagi kintay ki banya trace and rap lang banya pencanaya ka kam ga joblay ki kintay le ki don ni kata ke jiyo no bon ki kintay ki don ni ka jiyo kum no ban penitanan kum no bo bait borenti ladam don ka ji ki kintay ka balang le si alaban ong kanika kaying manika nomlong kum ni henry sngo ba ki don ki kintay ha ka balang ke ban penitanan ban bentong ki sentiu ban itanan ka pulpit hoy ki rakbar ki don hi ka tukan ni henry majority ba khambon de ki kintay ki dai ki ai ba pula ga jong blay ban yo ban pen khoi ya ka yeng ka sam ban pen khoi ya ka balang ban penitanan ki dai ki kintay
Kambon gede kikentay. Nakatakadaw hakanunu ka ministry. Nginya tray ringkat lang. Hallelujah. Namta kaburam ka jaw utray. Habaga ying mani ka itanan. Kaburam jaw utray kapaw. Hallelujah. Habaga di shikri ya syakmat. Lembaga di shikri jang kirangba. Nandang shikri jang shikri utray. Kaburam jaw utray kapaw. Hallelujah. Bagi jing tray jungi habare bapauru larikot ken haga kitab ka jang oblay. Hallelujah. Nagataga daw don kam ken yang i kintay. Play usay shibon ki kintay hakini kisngi. Lada ki rangba ki le ki don shadien utray usay ki kintay. Nangi kwa ba ki rangba kinwan sakmat. Baki kintay ngin bon. Henry lada kem don ru utray to say ki kintay. Mentaka buram ka jauh. Laya to yang i kaway yung bahapo China. Ladon kaway ka doktor ka bagerteng ka Dora. But maka kadi ka doktor habang lek kum ka doktor ka tray ka taka profession jong ka doktor. Henry habang lek na kaway ka jakash kaway ka jaka ka baka ilang ya ka taka kam doktor juga ka yarap ru kumno ban evangelize ban ya to yo Jisu siya kani ka shnong lay to mi po Ziziang bat Jiangsu kanika doktor kebakerteng ke Dora bat kala lengba kataka profession jangka kum ke doktor Henry kalala ban pensutit ya ke gospel ban penpriang ya ke gospel ban penpriang ya ke gospel ke jong Jesus Christ bat lengba jangka lapli kenya ke balang hapo China balai tu ingi bakari Bible kelas dang haus haki haga spas nam bakat kendai dai lembah kani kaji syakri jong kanika kentai ke bakerteng kanika Dora bat kala long hadin ka to ka nepor kala no ya kata ka profession jong ka kum ka doctor bakala long maka ka first mission worker hakate hapo China bat lembah jing ka jing tray jong ka ki Chinese ki tip ya ka gospel ki eno ya kata ki jinget jong ki way pat ki play lani ki play kla ki dragon Henry ki restam ban pai show new Jisu lemba ki jing tray jaka pat tang kata lami ki way hadin ni way pat ki kentai ki ba ai tilot nam ta ka kam ga jong play. Hallelujah. Don kat tu kat ni ki church, don kat tu kat ni ki ministry ki ba khang la chisha ya ka ni ki ba ju kawang ba ki kentai da ka ni ka khat man kapor ba video snow ki jilap jong ki habakim ailat ya ki jing shikri jong ki kentai ki kawang ba da ka ni ka khat jong upol shekinong koren ka shiti upol shekinong koren kala nong ka ba khat sao ka di khat ka ba lai pu sao bat ka ba lai pu san ka ong kuni to ai ba ki kentai kin ngap jar hakabalang namar omsha yaki ban kren Henry ban penhapo yaladi kumba haka hukum ka ong Henry lada ki kwa ban nang ai kin ye kli ki tnga joki halayeng nama ka long ba klem akor ken ki kentai ban kren hakabalang awang bait da kani ka khot da kini ki khot banong bom day ban IT ban ailat ki kentai ban tre hakabalang lani ban ye tholo pa lani ka ban ban kren haka ministry and regi yo I hang ni polu pen baik ya kanika penta ban le aka da ke jinglong renti ka palang kam tamo pokoren ki wan ki priu ki bakulmar haba ki kentai ki wan chika yeng mane haba ki wan rangkat ki khon jongki ki juwan namar ga haba ki wan hayi mane ka por ki baken ye kendo paralok jongki ki ju kren ki ju khana ba ki ju ya tho kam ki jam jongki bat hang ta kala penlong ke jing penwet ke bakrau ya ke jing ya ke ministry lane ke jing syakri ha ka balang dena dak polo haban discipline haban keren ko penbet ndai bagi ni thok khana blap haying mani ndai bagi ni keren lorni thok parlok yaki long yeng long sem jong ki we ke ye mani ndai ki bakin wan ra ki nunu ki problem jong ki yeng ke sem jong ki ha ki mani Henry ki di ban snap ki ke tinu blai ki haban syakri o try bar ka nunu bakin ban le ha ka ye mani dei ban le ha berhenti ban itanan kamot bat ban kang ladau polu kang yakin yaki brio yaki kentai ban kren kamot onom encourage lani onom penslur yaki ke bang lada bito ya pi kumno chiti shong nong rom ba u hikai ba u pen ito ya ka Phoebe u pen ito ya ka Priscilla u pen ito ya ka Mary ka Persis ka Trufana bat kum ta ter
Rei ni haban snoto. Ke jing mod jong kani ka konteks habangi batai ya ka ktin ka jong blai. Ka mod pat panam ailat ya ki kentai ya ka bikin syakri. Rei ni haban snoto. Blai udon ya la ka jong ka plan na benta jong i kum ki kentai. Ha ka bangi na laban ya syaprang ha ka ji syakri. Ha ka bangi laban le ye ya ka kam ka jong blai. Bat lemba ka jing tre lang jong i ki kentai. Ha ka jing e bat ka jing long ka we. On penjanai no ya ka kam ka jong trai. On penjanai no ya ka ji syakri ka jongi. On penjanai no ya ka gospel. On kam treish kam bon shisho. Nginang kershan shisho ya ka kam ka jong blai ha ka balang lemba jongi ki kentai. To ai kin ba ki kentai kin trai da ka jing long ka we. Da ka jing it klem ka jing knyum, klem ka jing idol, klem ka jing konyo man sim, hen ni tray lang nam ta ka kam ka jong try. Ko ngalay to ye pi, ba Jisu I to ye ka ministry jong ki kentai. But you iro ka kam ka apostle ba ki kon ki jong Philip baro sangut ki de ki nong I to lupa. Kila I to lupa ka palang. But ingat ba play un pen mi sipon ki kentai ka palang. Amen. Kiban long ki evangelist, kiban late penyelap ke gospel na kawai ke jakash kawai ke jaka. Kiban belaban long ki nang Bible teacher kum ka Priscilla kiban ikai ban defend ye ke jingai lani ban ben kita ki besyamper. Don kamru kita ki nong Krishan, kiban ye Krishan lem ya ka lemba ki jing ai jungi. Ya ka kam jom lay ka kam ka ng roy. Don kam ru kinong duway, kinong yasa, ya ka balang. Kumang iyo I, bum ka Esther, ka po ka Esther, kala duway. Lembagi jing duway, jom ka laplay ya ka jay pen riu jiu. Idon kam ru ya kita, ki kentay ha kini kisngi. Kiban long sluro, kumalong ki Deborah, ya ka ban yalam, ya ka kenhon ka jow try. Bau try unang penjanay, ya ka ego try plan, ha ka ji syakri. Compare la dangi long ki kentai la dangi long ki rangba and you try udon ni ka plan lembah ka jing im jongi play na ker kuno ya ka ktien ka bangala grana pedeng jong pi ha ka ni ka stam but ngingat bau try un penmi sipon ki kentai isamla ki banyalam ya ka praise worship leng ringat ba ka jing pensle bat ka jing pensle ba ka bor ka jong try Utrayan pen mi ki long kami ha ki jindwai ki dia sa ki banduai nam ta ki shikri jo utrai banduai nam ta ka palang banduai nam ta ka kam ka jomplay banduai nam ta ki mensem ki bakodor bakin yo tip yo utrai utrayan pen mi shishu ki kentai ki ban long ki nong yi tulapa ya ka balaban yi tulapa ya ki eg bo play ukwa ban kren ha ka balang lan ya ka ri ba ka chai pen riu Utrahan penmiru ya kita kinong hikai haga balang ki balaban hikai ban besar ya ke kenhon ka jauh utrai da ka ktin ka jong blai kilong bala dap do da ka ktin blai bala dap do men sim ba ko jong blai ban long ka jingker ku ya ki hajar ba ki pojar ki men sim ba ko dor hallelujah utrai unia la penmiru ya kinong yalam Haka nolong ka jong, hala ka jong ka jing la jong ki banyalam lami ka kenhon da ka jing shlor bakin long ki rangba. Hallelujah. Kum ki rangba ban shekriyo try. Ka kam ka jong try ka nong sadin. Henry ka nang yat syafrang leng ba jong ba jong pi kum ki kentai. Blayon ai ka jing ai pi ki kentai. Haka banang la ban shekri shishiwo yo try. Ba halai jong i jing la. Shem ba ka ni ka long ka kabu ya pi. Pendap hok ike ka jing temu ka jong try aka jing em jong pi tongin lai lang ha ni ka por ha jing duai ban in duai shisha ha ni ka por wong try ka ba memon yang ha ban le try ka plan jong me ha jing em jong ha lang long tangkum ka kena samla ngalong tangkum ka kena kentai tenre ngatip try me don ka plan kan mau ka syakri jong unaman tang bakalong tang ka syakri ha yeng jong unaman kala ya tho Yala ka kenrat ba don ha Samaria u Elisha u noi tulo pa jong blay bala ban pen kia yo naman jing leng ba ka ji tho jang ka u naman ula yo ya ka ta ka jing pen kia bat ula itho yo blay ba em hallelujah kanong Samaria hadien bagalay syam yo try lama bi ka jing klem jong ka
Bakadon ke jingkit klit halade. Ba om tang manga bangan ngantip ya uniu Jisu ni Messiah. En ringin ya tolem shiki bahayi ngasem jonga. Ngin ya tolem shika shnong ka tau jonga. Baling ba jongka ongka Bible. Ba barok ka kanika ka shnong jonga. Kawan mantip ya Jisu limba ka jingkla ka jonga. Blayun say ya pi ka kintay. Haganika step. Tungin late haga jingduai. Hallelujah. Urama shikiria lama shande. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Oh Rama shikara lama nama santiriama. Oh yaro yametra yaro yakakelchenga jomeko Jisu. Yaro yakakelchenga bakut ke jomeko tribe e jama. Ngai ngo ya me tribe me pen em yangi kum ki kan thai ko try. Me don ka plan nam ta jongi ko try. Ba tribe ing sngo to kan tribe e jama. Hangi ki kan thai lapan pau ya ka puram ka jome ko try. Lapan pau ya ka jing krau ka jome. Hangi ki kan thai ko tribe e jama. Ablay jama wat ki priu ki lapan kran ben ki lapan nyopo. Herengi tip me nyo yangi ki bakam kodora kmat jome ko tribe e jama. Tribe ini aingo ya me ku Jisu ba pelong ya gi ki kan thai ko try ngi sngo sarong bang ilong ki kan thai ko pa ba e changa ba try ya ka dur ka jome ya ka puram jome la pen pau la ma jungi ko try ba e changa aplay changa try ha ka ne ka step ko try e changa nga duai ko ma la say ko try bi me la pen em ya ka Mary Magdala me la pen em ko try ba ya ka nong Samaria kila long ka try ki nong Sakhi ya me aplay changa try Jisu penlong yang iki kentairu ya ka bangila ban pla ya ka kerteng ka jome ko try ban evangelize ban wanra ya ka khubor ka jingpenem se ka perthei ko pa be changa balemba jungi ko try be e ki wake and man ya ka jingpenem ka jome ko try ben mi ko try ki kentai ki penlong ki prophetess kinong yes kinong try be e kinong ya thola pa ablay changa ka ba me plan ko try be nam ta ka balang ba ka ri ba ka jat ban riu ben mi ko try kinong duai kinong yasa ya blay changa kum ka ko try bi kum ka Esther ka yasa nam ta ka chat man riu ba ka chat man riu kan em ko try ben mi ko try bi kum ki Phoebe ablay changa try Jisu bi ki yodi ka santu ki ban long kinong yalam ha ka balang kan yat shaprang ko try bi changa try ben mi ko try shibon ablay changa kinong hikai na ka tin ka jome ablay changa ki ban defend no ika faith agini ki sngi ko try ban ya dai ke chinget ko try ban ya dai ki ruku ki jome ban ya dai ka balang ko try bi changa ban wan ra ban bet ru kan try bi ka kam ko try bi changa try ni don kam ki kan tai hakine ki sngi ko pa bi changa namangi hi kan try mela say ki kan tai ko try ban ya try ring kat lem bat me ko Jisu mena say shu ki kan tai hakine ki sngi ko try bi changa ablay try bi ni don kam pen janai no ya kata ka ya ka chingkhot ka jome ko try nginam long ki kan tai ban shubore shaden ablay tang haying shaja ko try henreng in wan shakmat ha ka ministry ka kamra ma malabo yang ingin pendap hak ko try bar kham tam e ke jing shakri ke jongi ya me ablay jonga try Jisu ba e ker khu yang iken ablay jonga hallelujah. Oh Rabba Shikara la manana mashande, Ria la bara ba Shikara la manana mashande, Uria bara la basiti Ria la manana mashande, Kanigalong kapor, Jong pigi kentay ha kanigapor, Ban penred akama jow dry, Banong try ka egg me planya ka jing em ka jonga, Baro ki snem baro ki Gitu ki por ki bala dep nga perkhat red ya la de ban ngam perkhat ke e ke ba me plan henrenya tip try me abo ye ka phelia ha ka dot note ke jonga ka phelia ding ha ka dot note jonga bangalong e khama jome ngalong ka ba kerpang khama jome try ba try be penan kam yanga nam da ka buram ga jome ra yanga kham strong try nam da ka ministry try be say yanga try ha ka ji shukri hallelujah en ran kwa ba duai kerpang nam
ta jong pi kum ki kan thai ha kan ka por bila ban ra ki ti jong pi ha kan unu ka jaka ka ba fidon ba dong trying a don hang ni oi blame ker khu ya pi hallelujah yang no kan ki jaka shong ke jong pi ha kan ka por hallelujah ban ngan kur pa di apostle in duai nam ta jong pi o raba shekara la bara la ba shande o ki kan thai kin yang hala ka jaka shong ka jong ki pi but I ra ki ti jong pi show utrai udon ka plan nam ta ka jing em ka jong pi le se pi long tang ka long ka mi ka ba bun kam hala ka yeng ka sem ka jong pi le se pi snow do jing kermen ha ka jing shikri ka jong pi henry ha ka ni ka por on pen chamai bor ya pi la ka long ha ka nu ka benta henry nget bo try udon ka plan na benta jong pi ki kan thai hallelujah kam pela pi long ki samla pin yeng ha ka jaka shong ki jong pi na ki jaka shong jong pi ban I show try on try hang ni ngadon ngalong tang ka samla ngatep ngam la ban le e lam da de da ke jing I e ka jong me but try pen don kam yang a hallelujah oh rabashatara la mananama pilaban yeng ha ke jaka ngan khoni lok jong ai apostle khongkram bai duai nam da jong pi hallelujah. Praise God. Kitui badai ki kan taste ngwa ban yeng jika ba bishop. Any lady, any females here, please rise up on your feet. Rise up on your feet. Praise God. Hallelujah. Ki kana red ru badai ki kan thai yeng. Baro ki badai kan thai yeng. Kana red ru lele. Heart. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Padang yo men sim yo try ni ka por. Padang ye ke jing penla ka jo play. Padang ke jing sandur ka jo play. Padang ye kata ke jing pendon kamu try ke jing im jo pi. Padang ye ka song ka jo ka beneng ka bala pen krem ta jo pi. Kadai ka package ka jo pi. Kadai ka plan ka jo play ye ka ba un pendon kam ye pi. La ka long ha ka nu ka benta. Play un le ke ki ba crowd. Ke ki ba crowd ki ba play un le nam ta jo pi. Padang ye ka song jo ka beneng ka one happy babila ban distribute ya ka ban ai ya ka sheki ba bon ka pertai ban ki briu ban le ai ka ba pim ban chu le meno try un le ya ka a play cho nga duai ka kerteng ka do jisu na ka bentai kini ki kentai na du ki ba rin e ki kentai ha du ki ba la temen ki kro a play ka duai ka kerteng u jisu kan ba ki dang yeng ha ka ni ka por a play ban ong hang ning a don pendon kam yanga hang ning a don mela thawi tenan yanga hang ning a don ban ye trading kat ban me hang ning a don ban tray ha ka ministry ka jomi hang ning a don ban le ka kam ba me ong yanga ban le ngatwai bo men sim ba khu jomi a play on the tray about ka todu choki play I can pdiam ye ka sok jong ka benang ka package jong ka benang ha ka chingem choki go try la ka long ha ka ying ka sam la ka long ha ka balang la ka long ha ka kam ka di shakri la ka long ha ka jinglong kmi ha ka jinglong samla ha ka jinglong kana play men saidur ye ki go try but kin yang a play chonga na ka benta ka buram ka chomi nam ta ka buram ka chomi play kin mi ki apostle kin mi ki prophet kin ong tulpa kin mi ki evangelist kin mi ki ong ikai bible kin mi ki pastor kin mi ki deaconess bat ki elder a play kin mi ki ta kin ong le isnei kin mi ki ta kin ong tray ki ba crow ha ka benta ka ba ki don a play chonga priang ka de ka por receive priang na ka chingai hallelujah na du kini ki khun ki barit paro ablay chonga hallelujah yuriba kalara baba shandara bala bayandi Yore bala bara ba shandara baba krene e show try priang show try on komplei shibon try priang ye ka song jong ka beneng priang ye ka package jong ka beneng priang chikar kho na beneng ka ba one shapi ki kan thai hallelujah raba shandara ba sata play when I ka jing ko jing kya ka men chopi play when I ka jing start ba ka jing champang ha ka jing tray chopi play when I ka jing shlura play when weng no ye ka jing jing komparo kiba pan kia ke jingem jopi wala bikit chimon ke jingket ke chimon berkat ha ke jing tray jingta ha ke ta responsibilities ka ba pipi don play when I ke jing ai ba pila ban le he kata
Oh riba kalara baba baba. Yondoro soto koloro shandara balaba. Oh pin shape ya kayinga sam. Haga jingitan nat utrai. Haga dur ka jo play. Pin penitan nat ya la kayinga sam ki kon ki ti. Pin penitan nat ya ki way pat ya ka palang. Haga jingitan nat ka jo try. Haga jingitan nat utrai. Haga pen sle utrai. Priang ke jing ai ber kan jamin sim. Priang ya ka bor jo play. Ba pin long ki mala kerku. Pin long ki mala kam. Pin long ki mala pen sle. Pin long ki nong job. Pin long ki mala lai nud. Pin long ka bor utrai a pi. But ka jingker men ka buram kan long. Oh, blessed be the name of the Lord. Ngakren ye ka jing start. Ngakren ye ka jing start. Ya baru ki kan tay. Try men I ka divine grace ka jome. Ka divine wisdom ka jome. Ka jing start ba kan jablay. Ban saindur. Ye ki baru ablay jonga. Yun diri ba sata kalara baba. Kinlong kinong ye trading kat ki ba janay. Kinlong kinong support nong kersyan ki barat ba. Kinlong kinong yeng nakabenta ka buram jome atry. Oh riba kalara ba shandara ba sete. Lura shandara ba sata kalara ba. Oh praise God. In Jesus name. Agar tayo Jisu. Amen. Amen.